kapor babat kesngi. Awan lam shipi da unang ya lam ni. Cizen na don uwe ukna ahaway kishnong kabaret. Bat kakateng kajung u kalong ukabir. Ulong ukna waduk bat bunsin kapla kajung u kalong thali. Kijuti kajung u kilapay bat kapla kalajot. Bat don kipor kiba uthya jindet. Anray don kawe kapo ukabir kaba don mano bala ban ui. Kadai kajing pos new kajung u. Ulakwa ban lay hakajim kajung u. Don kay kabalapan kalay kanusip kajung u bat kanusip jong kayeng kasam kajung u. Bat man kapor kabir uyathu ikajing pos new kajung u. Kibreu kilarikhi bat kilaong. Kumno ukna bomdon uperkhat ik kibahe. Pide ban perkhat tang shpang kabam hakasi kabobot. Kikten jong ki kipanmong yu hanray kijaliw shapo. Ukabir ungej bakalawe jong u kanom kot hakajing long kabamenta jong u. Hakawi kajanmet ukabir dang shongkai hajan jong kawa. Udap dak jisi bat uwe utaman nong hikai ubakateng ukuru. Ulayu iya bat ulaong. Balay pipet diaw. Kun ba laong ukuru. Paro kiong yenga bangamla banlay kabakraw namar bangadlong ubaduk. Kiong bakajing pos new kajongaru kabahe na kabanta ukna bomdon hakti kajong u. Ukuru ulapo samrki bat kayet hakti jong u. Ulaong pet hakani kayet ka kabapiyo ukabir ulaong. Ngayo yalade. Ukuru ulaong piyo yakajing pang kikmat jong pi. Ukabir ulakarnga kli suki bat ukuru ulaong. Mentapet ba yakajing jelew pila ban yakading kabri hakata kabapang. Ukabir ulakmi biang. Bat hakani kapor kalakta yakabor kabalasdang ban pai biang hau. Ukuru ulong kani kading jong kajinget jong pi. Bon kibreu kile bom sut nyaw bat ai men sim. Henry lada piyadai kani kading. Kajing penbam da kajing slur bakajing long renti. Kan sawan kajing syai hakata kamit kabadum. Ulaong ba kibreu kan sapersyang bantap ikiyet jong pi da kipumpum. Penlong yaki ban ngej ba phim la ban biang. Henry pide ban sumar khoi ringkat bat kijing le kijong pi. Kajing khmi jong pi yakajing syaman lakasngi. Bat wat klet yak kabala. Ukabir ula shim yakatagayet bat lobo akadonot kajung u. Bat hakata kasngi ula pulih kaju kajing pulih kajiem kajung u. Ula sedang ban pulih man laki kot ulap. Ula persyang ban tho utip na kijing bakla. Bat ula pos new om na kabenta kajing kiu ha kelas. Hanray kalawan ka kabalapan kalay kayeng kasam kajung u. Kajing yaj lenti jung u kamlong kabasuk kakmi jung u kapang. Bat kidon kam kidawai Henry kim yarap. Pa jung u ude unong rep baduk utresh taman la kasngi hapdeng kajing shet jung kasngi. Bat ulawan pai sieng rengkat ti betali. Ukabir utip ba ude ban le Man la kastep ukabir ulech school. Hakajan met utrei kadukan syabarit. Udang saj klad bat upej yaki bawan. Ulay rap ru akipor balaj yaki mekanik nakabenta ban yok cikai. Man kamet habaka shnong kalathia. Ukabir usyong hapdeng kajing dum jikamet upule da kajing puson ba. Ul IT da kajing thia sok bat kajing bam katuk nepor. Henry shimla sange kayet jung u kajing pos new jung u. Kadon halander jung u. Kisnem ki yaj suki. Ula sedang saban sina mobile hakandong jung kata kasnong. Ula tingkai ya kapisa da kajing sumar. Agak kapor la please saya kadukan tiar. Utrei bat meet bat sngi. Ban penbiang ya barok customer bat pendap hakapor ka biang ka bu labu. Da kajing klan bat kajing tresmat. Ka business kajung ukla nang kiu. Da koi kadukan ula pli lai tali. Nang ta ula seng la kajong kadukan di mobile. Kiju kibreu shisin klarikhi yu. Menta kila ap shabar ka office ju nak menta ban trai rangkat bat u. Je sumari ya kakmi ju menta kalabiang. Bat ukpa ju umdan kam syok ban letrai halengka ju. Kuru ulawan ikendoi hakawai kasngi. Kabir ula priang sebaya da kajing buram. Kuru ula pho samarki bat ula pej hu kabir. Perthai ka persyang ban khmi ye khana ki baduk da kajing perkhat ka berit. Ri mano ban perkhat ye kajing kraw na kam ta ban tho biang i kasturi ka jongki. Philippine shisha pakata kajing post new kam theo na kata kapisa ka hapla. Ri ta kajing i jingai ka don hu jongpi. Paralog ba lada pidon hakaling bu kaberit
jong ka jingkermen ha ka download ka jong payment ta ka sngi what a page shaladi share ka ni ka storage ki we ki padon kam ka jing slur like ka ni ka video subscribe ka channel mas no inga da ka ni ka jing like da ka jing klan ba ka jing start ken mau ka we pat ka benta jong phi jong ka jing job ka sedang ha ka klep mats ka ba phi per khat ka ba he sedang menta ka sngi parlok be ek kini ka pen kan mau yang abad ngilang baro habang perkhat ilaga jong ka gm na ka benta ka lawei ka jonga ngadon sibun ki ek ba ngadon ka jing thmup ka jing dot na ka benta ban ken te ilaga jong ka gm bat na ka benta jong ki wei pat hanrei nga su se ba hado menta ngam pat la ban le na ka benta yela di ne na ka benta jong ki wei pat na mar bangawan na ka long yeng ka beduk na ka taru ngam don du jing kerman ngadon ka jing kerman ka bas cam par ngashini au blei ba chisin ka si ki ek baro ki banga thmung ang not ha ka gm ka jonga ken sawan ulong ha ka gm ka jonga bat ngan sala ban ken teu ila jong ka sap ka talen ka boblei ulayanga parlok da episode na tik jing thu khana jonga na kan ka channel sno bha comment share like ba subscribe ye kan ka channel ka jonga bat da video kino ki khubor phila ban pha sangi ngen plate man ka sngi da ko page ye khubor ki bangi plate thang na kan ka channel ye ka bangila debo eu number phone hang to phila ban contact sangi la da video kino ki khubor Ban yo iki kubor baman kasngi, subhawan subscribe ka channel unong yelang news. Kublai shibu.